pang ka kerku balong ka sakramental. Ka kerku kadai ka jing ai pakentang ka bakhoi na ka donot jong ka balang ka bawanra ya ka jing jong blai. Kamlong tang ka kalong kampalat. Kalong kadak jong ka jing penkhoi. Ka jingada pat ka jing penthmai. Kalong kadak jong ka jing penkhoi ka jingada pat ka jing penthmai. Habangi kerku ialah de da ka ka bakhoi baladap kerku kalong tik kumba lakta jai da ka kti jong ublai. Kaba penken mau yangi ya ka baptisma bangi layok pediang. Bat kadai kajing itu yangi ki kun jong ublai. Ka ka bakhoi ka balong ru ka sakramental ka be no ya ka bor jong kajing dum. Ka pensangap jar no ya kajing pasiau jong unong syun lene uboman lene usoitan. Ka pendap hangi ya kajing suk. Kene ka kerku kadai kajing duai hakadur jong ka muda kabangi sendrai ilade da ka kerku kadai kajing duai hakadur jong ka Ka khot ya ka bor jong sim bakhoi pan pen kentang bat ka ai bor yangi ringkat pat man la isumbo ka pasiau la ya phi la khoi phi long jonga.